Iroi trai, sai sian pat ngaki blei pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ko jong Jesu. Tika eka benta ka banga kwa panon ra asya pi ha ka ka jan met. Kadai halor ka benta ka ba ki ba bon ba. Ki kentai ki bala phone ya nga ki ongkong ha banga pule ka Bible ngam sngot ho. Ngam sngot ho sngot thao. Te don ki ba ong a thait ru ban pule na man bang ngam sngot ho. Te henrei ka eka banga kwa ban ong ya pi ba wan nom ong kumta. Ya ka Bible pi de ban puli ba jaka. La da pil singaw thuru lele. Namar ka Bible ka de kata ka jingbam ka ba kinjaman sim. Kumba ka met ka don kam ya ka jingbam ka men sim ru ka don kam ya ka jingbam. Ka men sim jong ublay ka ba im hapo jong pi ka don kam ya ka jingbam. La da menta pi ong ba ngambang ban ba me ka ja nganom ba ka e ka banja. Pila ban pang, pila ban hitom, pila ban yap no ru. Te ha ka juk kerukom hi la da pi ong ngam sngot hu ha banga pule ka tin ka jong ublay. Ka ba muat pila ban yap ka jinglong men sim. Ba ha ba yap ka jinglong men sim ka muat jinjar ba ban im ha ni ka perthai. Te henrei kumno hi pin sngot hu. La da ha ka ba kinja do ki kena ki balik school ki badang shong class nursery class 1 class 2 class 3 kim pat la ban hikai. Kim pat la ban chempang hado kata-kata. Te henrei kat banang ya ki por ki sngi ki sedang ban sngoto ki sedang banang banto ese lane ki sedang banang banto hiti lane kumta ka interter te ha ka bai dei bat ka men sim ru dei ba marsin long kristan la puli ka bible la sngoto lot na dong shidong em kam julong re kumta pi hap ken ban ya len ti shua pi hap ban puli bet ya ka bible da pim sngoto ru puli ben ka bamon pi long tek kum itu iklong ibom tep ya ka jingbam ka ba bangru kim tep ka bom bangru kim tep namar ngayu kini ki bapli badok kim dan pisa ban tep dot ngayu ki ame de ka sha iklong ki tep apo bilor dot ba in like terkong itu iklong ipendi be de ka sha namar kim dan pisa ban tep dot ten re itu iklong ro isnya iplong hi da ka jingai ai ka jong blai te ha ka jo ko rukom haba pim sngot ho haba pi pule ka bible hanre haba pi pule bet pat da ka jing sngot ka mo pi snga pi plung ka jing long man sien te on da pila ya len ti pila puli bahai ka bible kan poi ken ka por pin sngot ho ngar kum jo ha ka por bangadang sedang man chakri utrai haba ngapuli ngam juyo ai te dei namar kata kadang ngapuli bible ngapuli bon bha namar long kum ba chu puli kot khubor kum to namar bom sngot ho te henre ngapuli bet apol nong hisngi ngapuli la ki de kilan nong ki ba kham he da de kilan nong ki barit lai phau sa phau hisngi ru ngada puli te sedang kan man san ka jinglong man sien te piru la da pim sngo tho wat nam sngo per na ma baro hi ubaya lan ti ulong kom ta ha badang sedang man puli ka ten ka jong ublai judon manu marsin puli la sngo tho na mar la da pila sngo tho no hi pila la no hi ban long no hi kai te henre kam long kom ta lada ha kabaya de bat ka metru ki ha ban puli baha ki ha ban let school baha ki ha ban pass baha de kat notam ha kabaya de bat ka bakin jaman sim ru de pia puli bat ya ka bible onda pila dam license name hiteng hang ta kin sa smooth ho onda pila dam tang ars name ai ru kin sa dang hi ban wan ki jing smooth ho ha ka jing im ko jong pi bat mentaru ha ba pi puli da pi yo gitu gi khot ki ba kham sok pila hi ban smooth ho Henry kini ki bakam kini kintin ki bakam te kamot kan chimpor lada pide I batista kamot license hiteng pilas ngau tho hi te lada pide pat ibom datista bha te kamot kan kham chimpor hi ba pin ngau tho ya ke ka bala tho ha ka tin ka jong uble te Henry yale ban puli bet ya ka tin ka jong uble ha ka we ka sni pin sa ngau tho ken ba ka kampat de ka por ka jo phi ba phin sngo tho ti kum no phin sngo tho te yai puli bet wat nam thai namala da phi thai phin sa yak ka jinglong man sin te wan nam ong ngam sngo tho le se ngade ka brio ka ba pop ta ka daw nga puli ka tin ka jong uble ngam sngo tho em kam de kum ta de ba kam pat de ka ta ka por ka jong phi ba phin sngo tho te kum no hi phi la ban sngo tho te de na mar ka ta ka daw phi ha ban long kum no phi ha ban puli bet ya ka bible what you type ban puli ka bible da ka ba phi puli ka mon phin san ken na koi ka por sha koi ka por phin sa long ken kita ki bala ban hi kai ha koi ka si
Te sakaway pat kabenta ki ong pa habangi lalong kristan henry ngidang don ben kijing duna ngidang lepop ngidang kumne ngidang kumtai pat sipun ki staman penrem yala de hato uble udang map himo kumyanga pat kumta terter te ha ka jing ya lenti ka jongi kumbang ala dep hikai ha ka jing shisha ha ka to way ka kubor ka ba ka pop kadang wan hi ban sno namar omdon way ubre ubala marsin kelabamut ba unchu janai no te henry kasimpor hi kataru te henry khindiat ken sa sedang ban hap ki ai na ka jing em ka jongi om dei ra ba ki shu hap la ka hap no kom to te phi wat nom khuslai ken la ra phi don minsim bitar ha po jong phi duai ken ha ka to ka benta ba phin lat na ka to ka minsim bitar la ra phi don ki minsim bishni phi duai ken ba phin salat te ha ka we ka por phin salat namar ban kot chadu ka jinglong ren yang ka jong trai ban kot chadu ka jing janai nya kwa ban ya tho ya phi ka simpor hi wat ya ngaru ka briu ka bala ba ban penlut ban utrai henry ka simpor menta ladon ka no ladon newsnem bangala ya dan ti ban utrai taru teng khat ka don hi ka jing duna tang ba utrai pen ino hi nga kam to ha jing pos niu te da pen I man step pat ngala kala ba mun awut dengan ya lek hiban nombak lah henry tengkat ya kata omla biang omla laj kum kabriu te henry haba blue pen pau no pat yang namar teng kidon ki ki ba ngam tep ba kade kapop ru te henry blue ju pen pau yang ba ngaju tep no pat ba kalong ka babakla te de namar kata kata piwat nom pen rem ya la de haba pilale ke babakla te lada pisngo tho ba kade kapop te kala ka ba mut no bat yai be ken cha kata ka jing khoi te lada pims ngau tho pat lada pidei pat ibrio iba iet yo trai un sa pen pau kom pen pau nga namar kidon bon ki benta ki ba nga ngam ngau tho ba ka de ka pop te henry uble pat ukwa nga bangan kot cha ka jingjana uju pen I nga ba kane kam long ka bate kane kam long ka bate te dei namar kata ka daw wat nam pen rem ya la de lada pi ha kono ka pop shukalla ba mot no bet kloi bat yele ban puli be ka tin ka jong uble bat haba pi yo I be ki jing ele ki jur ha yen ka jong pi wat haba pi du wai ru wat ju taj nam du wai nang perhem ki jing du wai wat nam artaten wat nam ong balai ba ngam yo jubab ka daw ka long ba ngade ka briu ka pop tharai ta daw blai jubab te henry don ki briu ki dang du wai tang chita yo arta yo chibna arbnai ki la kwa ban yo jubab te kumnu kata ka la ban long la da pi thong ya uding so nyam tra ba phin yo khet yo so bo tu ding so mi so kamut kan chimpor bet sansnem te henry kini pat ki baduai ki duai tang shibna arbnai ki la that ki la kwa ban khet so te kumno kin yo khet so kinum yo te de na mar kata kata phya ban long ken ki brio ki bayai sha haba phi duai haba phim pat yo ka juba waju that waju sngo arta tin ru waju penrem ru yela de haba pila yai ha ka tin ka jong blai pila duai pila IT hon chania kan saboy ka por ba pin sa yo ban kha yo so ba thiang u so u ba bang namar la da phi ong ngan duai menta la sha ngan yo jubab no marsin long kristan pila duai marsin duai pila yo takabot kata te kala long ka ek ba shabat henry namar ba ublai jungi ulong ba phala teng ki don hi pat ki jat jing duai ki ba ha ba phi duai phi yo no hi ka juba kum to ka to ka de ka jingai ka jong ublai bat ka de ka benta ka ba phi ha ban yo juba no hi kum to hanre ki don ki jat jing duai ki ba ka kham simpor ya phi ba phin ap te de namar kata ka daw wat nam salau ken ba phi yo ki juba hanre ko ba ong ya phi ha ba phi shakri utra chu shakri bet ong bet da yo rungan shakri me dangam yo rungan shakri me te hang ta kan ublai un chem sing ubhai phi ho on ka de ga bashisha la da phi thong yo so sans nem phin yo ken henry ha ba phi du wai ka jing du wai ru ka de ban long ka jing du wai ka ba yaisha namala da udon uso uba nga thung menta tak la shim ta yo ula mi so kamu ula de uso ksut te henry ha ka ba ide pat ba ublai ka don hi ki jing du wai ki ba wat ha ba phi dam shulong kristan menta tang la shai tang la hisngi la ne wat tak shikil maru piyo ke juba henry kum kita ke juba kim julong ken barabor henry kalong
teng khat ken kataru kedai ha ka baya dei bat ublei kumta wajudom ken ya ublei ha ba pimpat yo eka juba onda pila yo eka onda kala dei ka por kala dei ka ya pin sa yo eka juba bat ha ba pimpat yo makna eka juba kumbang ala ju ong ye pi ba ka don pat hi ka jinya da namar kata wat nam ki khuslai pila shani ayu pila IT hu ka ba mot pin sa yo hi ka juba bat waju penrem ya lade ya be chaprang man chakri utrai ke eka bangalawan ra ha ka YouTube ye ki jing hi kai pentrai kam ye ki lada pimpat sngo tho snap shi snap hado pinda sngo tho pentrai kam ye ki pelet jumut ye ki pin sa yo mat ye ka jing kur khu ka jong blai namar idoni wei hang ni ha po YouTube jonga ba iko ngo ba ye ke eka bang ju hi kai bat menta tanglai penai ila yo eka jubab ka ba itrang ka ba ikwa namar bale ba idoni kata ka jing terang bat sakawiru ba idoni kata ka jing shania sakawiru iko ngo ba kat ka panga aji kai o ngane bet kong ka ka pi kai bat damar ba ile iyo mat ya ka juba ti ha ka ba ile bat ka do ka don ka por hanre bat ublei kidon ki benta ki ba om don por namar bat ublei ka bala sudah ti ha ki benta hi ka ba pide ben yo no ka juba pin yo ngam do ong e ba pin ap hadu san snem te henry ka benta ka ba pila don kam uble utip khamba henry ya ka ba phi dei pat ban sha phi ban ya sha kan ko ba utrai u ong yang ngi ba ngi di ban long ki ba ya sha ti tang ini hi khin diat ngwan ra tang ban long pa jing men to ya phi ba phin sngo tho ya ka e ka ba phi dei ban le bat ha ki sngi po ya te ngan ya le hi ban wan ra ki ba kham leng kot ane ki jing pen pau te shi sin chi te yo pat ngan a hi ki jing kai ki ba kham khia ki ba kham jrong te henre nganget kini ki khubor ki ba lengkot kan ra hi ka jing kur khu pi namar ba hi phone call ngala yo te nga kwa hi ban batai pi te kum ta puli ba ka ba bol da phim sngo thorum le puli ba kan sapoi ka por phin salong ki bre ki ba start ki ba shempang ba namar ka ta waju thai an puli ka ten ka jong ble te to ble yo ban kur khu pi ye ro itrai